ngan kali pi ya kawe ka jingkali hato pi kwa ban im ka jing im kum unong rem ka jing im ka bajot ka jing im bom don pisa om don ka kerteng om don ka nam om don ka jing i om don a ruem ngam tharai don bakwa ban im kum kata ka jing im menta ka sngi haga ne video chunga ngan ya thoi pi ya ki katto kat ne ki jinlong ki balarafin ya kita ka jinglong da shisha ka jing im jung pi kan long ka jing im ka bakala Henry shua bangin poi syaka taka bentang syuka ban pani itu ipi mamanga ngade remeng san mamon pat nagapor syaka pon ni wanra kum kini ki jing hikai haga ne channel jengi naga taka tahu walam klik ban subscribe ya ga ne channel jengi so on ya notification tokin poi syaka video jengi ka jinglong ka banangkong ka long bahabang yo sngo lane yo ya ki video ki ba ai jing hikai ngi bak no ya ki video Henry tada ki de ki video ki bam ai jimentoy rum haga jing jengi ni pe ya ka arsel license ngatip banap deng jong pi ki bapet ya kan ki video jangan mantas ni tang hendrengut naga shispa ki bapet ya kan ki video nado bastang hado bakot kadau kalong namar kim don porsche akti jong ki katai bot ki kwa ban scroll ya ke video lan ki kwa ban back no ya kan ki video Henry ngan garanti pi bah lada pin pet ya kan ki video jangan mantas ni hado bakot kan wanra ke batmai haka jing jong pi tu ya sya tang khat ar minit kala kut hi kan ki video kitu ki babak ya kan ki video janga pitip ka ega daw kelinga hato ke video kalong bomler kam long gumta kumba ngalaju ongi phi ba ka concentration level jong usamla kala hier bahamenta mensyua ula ban concentrate hado 100% minit Henry menta kala duna kumba kimi kini ki short video kumta ru kata ka jumur ka jimpur khat jong usamla ru kala long short bar kimla syu ban yaisha wat tang kendiat ru hadin ba ka sorkar kala ban ya ka TikTok hato ka jimut jong bru ka kalane kijuk ki bru kijuk ki jaj video syu pher ka ka platform mensyua ha ke TikTok ni scroll baro cisngi Henry menta ha ke Facebook ha ke Instagram pat wat hapo jong ke YouTube ru bar kane ka jinglong ka kata bahaya ka jinglong jong usamla hadu ba umla syu ban concentrate wat ha ka ba pule ya ki kodro kumta kata ka jinglong ka ban nangkong ka bapi haban penduk ka de ka level of concentration pd ban increase ya kata ka level jong concentration jong pi ngan kali pi ya ka we ka jingkali hatu video shong boss man ha kane ngayo pet ya ka we ki video shisen ha ka we ka sngi don ka we ka kante samla ka rung ha ka we ka boss ka ba khap nya ba bat ha ba ka rung hapo jong kata ka boss ko yo ya we ushanrang samla batap daga earphone ha ka score jong imat usngap jing ruai bar kata ka kante kala persyang ban keren ya utau samla Henry ungyo sngau na marbo usngap jing ruai kumta don uwe na pedeng jong kita ki passenger ubak ham he ba ka met bar uyo iya kane bat ukuran da sur ka bak ham he ba use ya u earphone jong utau samla bat u ongi ukumne yeng menang to mem yo ire ini samla isu yeng mem sngau le rai ban shong ya de bat ka kante ba pli ka shu yeng Henry utau samla upa shong ha ta ka sit u khlem kren rum bat u persyang ban yeng na kata ka sit ka ba u shong bat haba u yeng gumta uwat ya u dengdu jong namar ba u don tang shiliang ka kajat bar kata ka kante kala babe namar kala krenjot ba kala pha yeng ya utau samla bar kata ka dei ka jinglong ka ba ar ka bangi haban pengkan ria ka jinglong kloy ban bishar ya ke we kane ka jinglong ru ka long ka jinglong ka ba sniu ba bat ka ba bat ya bru ban kiu ha ka jingim jong punsin ka jia ba ha bagi pe ya ke video jonga kila bishar lupa ya ke answer bat ki stang ban ong ka jo si ka jo kumba ki tip lupa ya ke ka bangan sa hikai kumta ki kloy ban bak no ya ke video kum ka to ka kanthe ka ba bishar ya auto usamla shanrang uba shong ha ta ka sit klem da wat pania ya ka jingisha balai ushong ha ta ka sit klem island ya ka bakan shong wat la ka de ka kanthe kumta ngi de ban weng no shi sendon ya kum ka ta ka jinglong ot la da fit tipat bakan ki video jonga kalong ke video birya ka bom ai jimentoy rum ya pi te pilawan pak ya ke video ka jinglong ka balai ka jinglong jingbo teng kani ka jinglong kalong ka jinglong ka ba sniu ba om tang mapi Henry mangaro ngangat hagan ka jing syate jong ka jinglong ka jingbo teng dan ki bakali nga ya ka we ka jingli balengi boteng ha ka jing im jongi ka jubab kalong namar bangim sngo tenat ya ka to ka kam de namar ka tangi boteng namar lada de bangi sngo tenat ya ka to ka kam ngam tharangin boteng Henry ngin let lupa ya ka lade ngin pendep shwa ya ka to ka kam pan ya ki we ka jinglong ka basaw ka long comfort zone nakamenta ka jingtip jong pi ka ni ka comfort zone ka long ka taka jaka ka bangi im panyap sngo phalade namar ha ka comfort zone ubru umla batsan
ushu im kumto tangpa la bansan dan lele ruem la bansan shisen hagawe ka por don uwe ubriu ubu ya uwe ujokoj hagawe ka khiu bar une ujokoj im hapo jong ka khiu klem perwa namar ba uyo ya ka jingbam ti une ubriu ule ya ka veke eksperimen utiu ya utau khiu hagading pi ujakoj udon kata kabor ban adjust lani ban adap ya karukom shit jong kasni do jongu bat ka environment jongu kumta haba kata ka ka khlut khendiat uni ujakoj adjust si adjust kumta syukumta bat suki pasuki kumne kat nang khlut kata ka uni ujakoj ro unang adjust si adjust bat kata ka environment ba bar kumta kajat kata ka por haduk ba kata ka kala khlut bah bat haba usngo ba la sha shu ya kata ka jing shit lani ka jing khlut jong kata ka bat haba upersyang ban rensit na kata ka khiu Henry la shu ban rensit na kata ka khiu namar ba ula penlut ya ka bor jong ka met jong hagaban adjust bat kata ka bat hagabak hadu uni ujokoj babli ula yap no hangtahi pi hangne baka jingyap jong uta ujokoj kam de namar baka khlut kata ka Henry namar ba ula tlot ka bormet namar ula penlos ya ka bor jong hagaban adap lani ban adjust bat kata ka bat hagabak hadu uyap khamakha hangtahi kata gade ka comfort zone kumta ngimde ban hun tang hagata ka comfort zone ni de ban pet na kata ka comfort zone kat ba tang han ngam jongi kat ba tang biang ka por ka jinglong ka basan kane ka phone jopi ka ba pipit ya kane video jonga mantagasngi hoj ka phone kaneru ka long ka jinglong ka basniu ba pitip ba haba pipit ya ka video lane ka post ha Instagram ha Facebook ha YouTube ka brain lane ka jabing jongi kan release ya kita ke kenjat dawai ka bagi khot ka dopamine ya kata ngana matai shu lada film tip ka kata ka dopamine sa check ya ka way ka video ka bapau hangni hapo I button lane ya ka link kan bu ha description jong ni hi ka video Henry lada pipit ya ka video jonga kan omi ka dopamine namar ki video jonga kem long ki video ki ba penbiria ya pi Henry ki long ki video ki ba alje mento ya pi ki video ki belong boring kumta ngan ong pi bah lada filap ban pe ya ka video jonga nado bastang hado banakut pinyo si bon ka jimentoy mentah ke sengi ki khana ki samla ki rangba war ki temenro ki langam jelop hagani ka pung jong ka phone wat ki kimi ki pa jongi ki bombana ru em shepang internet Henry mentah makiru kimla ban la im nagane ka jing shate jong ka phone ka jinglong ka ba Henry menagane dot iwi ikong in message nga bat I ong nga kumno ngila ban light na kata ka jinglong ka bangi kloy bahaban attach lani ban yasno bat kibriu bat habanga attach lani pen yasno ila de bar ka jingim jongki ngaru nga expect yaki bakin le kumtahi bat habakim le kumta ka kata shisha nga bat hateng kata ke emotional attach bat kibriu ki basniu ka kata bahayangi hadin kumta ka day yangi ban attach bat kibriu ki baha kibriu ki badai haswa bangenrung syakano kano ka relationship ngide ban kemi baha bar kata ka relationship kala bandai ka jinga dai si perlok kala bandai ka jinga dai si samla nama dan ka tiet ka baong kumne ba bonsen ka jia ba kitu ki bangi khot ki badai ki jongi hi ki ba hajan tam bar ka jing jongi ki penmong yangi namar naki bon bha ka expectation le ne ka jing khmi lenti ka don sakawai ka jinglong ka bas new bha hangi ka dei ka jing thia mit ba ka jing slam ban khi thia man step bon sen bha nga ju yo sngaw ya kane baki perlo jongi ki ong kumne ki ong bangate nga thia hadu banda kala ka tarik but ki sngaw sarong ai ya kata nga kalipat ya ki piki thia parkat no baje man step hadu bagasngi kala kiu shakli do hoj ladangi train ya ka met jongi ban thia mit bat ban khi kloi kata ka piang Henry nyar kibrio ki bala ban le kumta namar baka met jongi ka don kam ya ka res ka ba minimum Henry kanta hakashisngi kinle ayu hado shibaji hado arbaje de met ban pe ya ki phone kum ki zombie hado banda saw hado banda sat ki khmat oj pinam do nong dak ba thia met Henry ka tronno ka met jompi Henry ka jimentoy jong ka khithia kloi pat kalong shibun ka bangin la banyo kibru ki ba job bun sen ki khithia kloi man step namar ka jing khithia step ka ayingi ka met ka phat ka bokoj ba khia ka por ka ba kar haingi don ladangi khithia kloi man step namar lada fi khithia kloi man step hadu banda khi ki we pla jandep artar ka kam ka jinglong ka ba phra nan pendan kam na ka English contact and connection mentah haba pi penjau ya ka penyang ha ka petip jiayu kadon kata ka kontak ka penyang bat ka Henry kim don connection pat Henry ha ka we pat kaliang lada fithe ya ka dut ha ka kadon pat kata ka bagi khot ka connection ngiru ha ka jing im jongi ka ba man la ka singi ngiyai kontak bat kita ki bahaya ngasam jongi bat kita ki bahajan bat ni ki perlok jongi pat kumta ter
ngindon ka kontak bat ki Henry ngimdon show ka connection ngimdon por show banyak connect ngindon bon bah ki perlok haki social media bat ngiyai kontak bat ki barabor tambang ngimla ban connect bat ki namar ki long ki perlok tang hak leer bat namar kani ka daw ka wan kata ka jinglong ka stress ka jing khuslai ka depression ka jimburi yaki ke jing jongi berkala banwan ra shibun ki jing ha ka jing jongi kumta ngide ban connect bat kita ki bahaya ngasam jongi ban like na kini ki baro ka jinglong ka bakandai ka jing pek yaki pon video kani ka long ka we na ki jinglong ka bas new bha ha ka jing jong brio bat kala ban kata ya ka met bat ka jing de jong pi bat ki bahaya ngasam dan ni bat ki samla bat ka lok ki jong pi bat ya kani ka bentah ngan om ya kran show namar ngan ada batai syai ha ka we na ki video jonga bat in case na da pimpat dep ban page ya kata ka video sa chak ya ka link ngala bo ha description jong kani ki video pila ban page ya ka hadin malakut jong kani ki video ka bentah ka basip ho ka jinglong bom nyokor ya kirang ba bentah ki sngi ngilap bonusin baki khna kim la shu ban nyokor kim nang shu ban purom kim nang shu ban ken ya kita ki ba halor jongki kita ki ba yo ishwa ya ka sngi pat yo ubnai banyangi hoj ngila ban long ki ba khamstat banyaki haka kardan Henry haka jing shempang ngimla ban beat yaki kumta ka de yangi ban burom ya kita ki ba halor jongi ka jinglong ka ba khatwe ki parlak jongi barha khaten pharang ki ong ka influence dan ko we ka khaten ka ba ong kumne bangi ngilong kum ki to ki bru ki bangi ya don lang man laki por haka jing jongi latangi ya spend time lang bat ki bru ki don negative mind ngiru nginlong ki bru ki balong negative minded person Henry haka we par kaliang latangi spend time bat kita ki bru ki don positive minded person ngiru nginlong positive mind haka jing jongi don we start u ong kumne pen i yanga ya ki perlok jong pi ngan pen i ya pi ya ka lawe jong pi ka jinglong ka ba khatu e ka long pendep ya ka ka ba pila stang tara pila pe ya ka ni video junga hatu hang ni nga kemit enti ka ni ka video kan man ra ya ka jingkla ha ka jingim jong pi bat sajisen ki perlo pi junga kumbang ong phiman lagi por rangkat bat ka jingkur hu jong utrai kan rat na jong ka jingkershan jong ki bahayeng hasam jong pi rangkat bat ka jing treji tom jong pi im ya ka ta jingim le ya ka ta kam ba pinlong kan nuksa ka ba bahana panta jong ki we in second do pi ha ki we par ki video tat haru ka to por bye bye, stay safe.